Khubor ka Batesi TV. Lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ki Borsen Shar Jong ke East Khasi Hills District haga khan nyotare ko bana nailar arajar arpuai kila penjen suri ka curfew haki katto ka netli ki shnong ki badan ho podu sam jong ka sor shlong ki bamda shak ta e haga jingjia ki bala jia haga sni blai jong ka khat santare ko bana nailar arajar arpuai ki bala penthot hado kata kata ya ka shongsuk shongsang la shamba ha kathan golfling ha umpling ha laban bat kumjo ha kathan nong thmai la shamba ki pajba ki liya toj ban lai thet lai pet shaki dukan di marbam ha kini ki kenta bala penjen sori ka curfew ha ka por minstep bada ka por shiteng sngi नहीं एक जगह